ลาพิริดบอร์ลาผิดลดจาร์จาร์ลาพิเดยบันยำไอบะองบะพิมละกดชากิกระดันจงกันนำชีสเนมอาร์สเนมไลส์เนมซาวส์เนมซันส์เนมเรลส์เนมตังตังตังตังตังตังตังคัดพราสเนมคัดคันไดส์เนมฮัดโดคัดคันไดส์เนมกันให้กันได้กันเล่นตียาอยู่คริสเตียโนโรนัลโดฮักฟุตบอลนักบันตากรีจงอูกับโปรตุเกสบัดกันเล่นตียาจงอูkalong kaba juan kaba jenjar kaba dap tang daki sia kibatar kaba hab banda jauh daki uman bad kaba hab banda play kasnam kaba hab banda syak sitom bad banda mensau kamen wat hadin kat kendai nem tam ba ulai la kai nak bentakari hakine ki kat kendai nem ulamat ya ki jing mensau ya ki jing ngausi ya ki jing bitar ya ki jing syak renben ya ki jing bisni ya ki jing pihun hanrei umpen ngau setia ya ki ne ki ai namar ula raikut bandon bajam madan ya la kai bat ai tilut nak menta klub bau ya lak kai ban nak menta kari bau ban long u professional player haka football kam dei ka basuk kitu ki rang ya lak kai ki bala mat dalade apa ki lej banrung haki jaka hikai football ki supu sibon ki ai habban lenade ada kwa si siaban poi saka thong haka football ka disiplin ka jing biang por hab len lade ya ka bam kadi hab jingai na layeng lasem bat na imei ipa bat sibon ki ai habban sya sitam sibon ki ba phenno tang siteng por na ki jaka hikai football namar kim laban sya ya ki jing ki ba wan hab ki don hakate ka jaka u Cristiano Ronaldo ulala ban job ya baro ki deng pengkiang ki ba wan hakalan tia jeng u wala ula habban lenade bon ki ai ki badai ki kam sngopa jonggane ka percay wad akarta ka balai punyo hakabaki ba bon ki rang yala kai ki la song thai no naka football namar kane ka jajing yala kai ka dawa ya ka bormet ya ka jinmut jing perkhan bad ya ka mansem ai tilut penban u Cristiano Ronaldo wad hakani karta udan krang ban yala kai baik bad ulakut jimut baik riang paka mansem ban song thai no naka football kampat don setia haka jingmut jing perkat jo ka jing ai tilut ka jing lanade bat ka mansem ejri u Cristiano Ronaldo kala pausna menegamen haka bawat hapdeng ka jing mensau bat play ka senam tre setia ban mino namadan penban hado kabakut ka jing yalakai ulaya kun betriang klem salia wadap deng ka mensim ai tilut len la debat syak sitam u Ronaldo hanrei ka perthai ka badap tang da ki jing bisni ki jing piun kwan mentoi simet ka mensim penihar keput batui kam yo i yakini ki kam babajo hanrei ala don ki jing bakla ki batang kendiat kamtam ya ubreu ubala paunam ku mau laki win ka perthai barokawai kublaya pigi paralog ki parajor ki bas ngau tenat ban page ki video na kanika channel dadap hidai ibarang thamai ha kanika channel kan mau ban subscribe kum ka jing kersian para kasih bat kaledru ban like bat share ya kanika video sagi paralog jongpi lengba ka WhatsApp Instagram Facebook bat ki wei ki rensan social media tetap ada opini sembiang ha ka wei pat ka video kublai sibut